ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mausen Telang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Kajing don ki khalme tor hagaro line om tang bakwan ra ki jing se de ki dukin thai jong gasnong de ka bu jing e lang ki pat ba ki bre ne ki we gisnong ki po ya lenti na ka ni jaka ba ki jing sne ba bonjat ki mi na ka ni leo banyak keren mu ba Andrew e jerwa u bre urang ba snong galai umkra ulo ong ba ka jing don jing ni bre hagaro line ka bu jing e shibu ne ka snong na mara bun sin ki de ki bre ba pen mi ki jing klumar kum ju ru ki kam sne ba bonjat Shushu ulo ong ba jing thmu jang ka sarkar ban pen ken ria i khalme tor na them yo molong Kakirto haga ni jaka ba wala da ki tip tikna ba kani ga jaka ba ki shangki sa kare jang ka sarkar hendre ki pin ibor wat ki rang ba ki long kemi habaran kanu kanu ka kamsni ba ki le ba nong snong jaka snong am tang jaka snong lai mukra hendre jong ki snong ki ba marjan ba lai mukra hi kadai ga jing e ba ki jing jinjar jong ki pa nong snong ba ki bri ki ba yang na ga ni ga lenti korale na ni ba kadar kene khameto komba o hi kani kadagi isu keba kata bah ya kasnong bar kowe lamar belai kini gi jabendre gi badon hang ni gi badi tang kinong songwai nei kini ki le ge jingle ba he ge jongki ko long hadu kata ba kala pen wit penjenjar si saya kasnong bar kowe khamta mi hidu ki marjan gi badon marsenda bat kane ga gora lain ni kemong ip dang men ha ka singi sajan dang hauni si sajan baladem kadon ke jingya kaja maja jongki tang si ying sistem dia mi sabar sorok pen halak khat wis teng khat arbj men mi ke halak ya ra ki tiar pen mensau kalau along ke ege bo shekai ba ya kata ro kadon ha da ka video hi bagi da ring bat nga wot hi ngala phone yo osi bod one but bangan peniru sunan da ka evidence ya ka video ba kini hi lade am dei tang ne mantau snem gila adon suko gajing pun keluma jeng kini haba kila syok ladat igi beri gaya lenti nang ni mencip snem gila adon gajing keluma giba ki penmi yang ni baki ki wan ki beri be syok lenti no to ki syok ki lentam mau ki prai ki yet jong ki kali jing sne wo mi nang ni be syok ba ka major concern jeng ki kalau kum ni benta ka sarkar ka kwa bakan gedret iki nang tai bakan wen iki nang tai na them yong molo ka spill over ka wan chene barakat ya kata ka tip shay ngani thu ipi ba ki bre ki ba wan nang tai ki don hang ni ya ke ka census ki ba ka le ka nakaliang juga municipal ka RTI ka bangila file si po municipal but ya ke ba ki actual numbers ka ba don hang ni kaya pair heaven and earth ke jing ya pair ni kini ki kena ka jumunta ka jing snake ko mi nang ni kim burom show yano ru kejing ya shong kejing ya dikyat kejing ya di kenja ki marjan marpar pindale ben keli jati sejan kadong noromba ke bay hap sini ke watang sniang ke block 5 sini ke noromba ke bodon hang ta jan kolum sora ke bodon hang to mardat jing kini dia likely dong di bolong mardat buat ketu kini kin okibrewi kin ki ba shong tu jaka kin pen so pi ya ga jing le don bo kini ki buri ba shong tu ki ya chi tu ki lung shopo jo ka dong ki shong ki kendong ki di kenja ki di kyat bar ki hala ki timsi badale ban be ki ban mahame ki kin challenge kala yi ting ki rio rong ba we arngot ani rio kan thai ki mi ki teng mar kini di jaj bri ki bolong violent kiba menjusra bino da kila mi sekitu ni kiba bon ba pimla bantip manta kila bandon ki activities ki balong illegal kum ki drugs ki tairu pinda dale talasi hang to sai pila hi balap se kum kini ki jingsti ki bon ba ki ba mi nang to nangta kumonong ipi ka jingja clear ka ba mi nang to ka ki toilets ki jong ki pinyo I hira ka jong khmat pinda le jang to ki toilets ki jong ki hang to ki barong be direct
Lada ka municipal kala ban fine ki pa nang song song ki ba penjakhia ki wa la ki ba ai like direct ya ki ba flash ki toilet direct se poga wa ki la ban fine ki bale ya ki ne ki fine ha ki serve notice haga RTI ka ba file mga ki ang kila serve ka notice ki ne ki syukut no tang ha ding serve ka notice ki kali hang ni ki bayang hang ni ki nakaliang jo ka traffic branch lam kra kilet ban klam ne kan no en klam hai bo ikini ki kaliru na la reklam kiru so gini di bon bagi jing hang ni ki bombi hang ni ki illegal construction na ya kran lada ki panjang snong ki try snong try muluk ki tei jaka lesi ki penhe tang si kamera ka jakaro ka yingru kamu nampak mudah ki lawan ban serve ka notice ban berngem ban prai du ki jing stage ki lada ngi thok mangipat balai phim nei ai kadon ka RTI bangala file siya po bularo lada ki ka illegal construction is going on every day ne man kas ni illegal construction ka yang ne the balai ki kim nei ai kane gamrei te ka jaka ka jongki kane ritang ka jaka sarkar jang municipal de ki ritang ki dong shawai ende ki kam tarai ki le bahe hadu ata bak gora ka jing bitar ka jing dom ni pa ba no section ka jing ero ya ka yang na to kum kita king kiri issue ngat lagi dan kam bangin seriously ya kani ngila le ya kani bangin dang ya ibu den hero ya kani ngila tho bon sin ngani tho pi idon ki evidence su hard copy ki don manga ngila tho bon sin ya kani menta ki don ka propose redevelopment of the slum colony jadi ka sarkar ka batam ya kani as a slum colony so nakaliang jo ka don no we don't want a slum in the middle of Shillong, in the heart of Shillong happening jo ka sorba hangi im kwa ara bagan nan kan Islam ni ngi kwa ai ki bikin na shawai andai mo ipi ngim dei hiru ki bri ki basneo bagen on bagin dim should get it no ki kumne lada kadon kum lada kata ka propose redevelopment ka baga shlong ka padai ki jing menjur hado mentaro lada kadon kum kata ka lada ya kani ka propose redevelopment ni kani Islam colony kini bandai be take at kum ki rule ki ai ki kandon ki baga menjur ka dor basnong lada ka dor basnong ka menjur inom la bangin pediang ikum kini ki ya kita kiri development ya kini slum colony. The government has termed this as a slum colony, and definitely we do not want slum right in the middle of the heart of Lamkra. Pinda shim kat kum ka census ba ka ai ka municipal kidang tang a little over ki lakane nga shim kat kum ka census ka baki lum kinakali ka municipal baki pe makane kiri jaka baki ai ban syong ya ki employees jo ka Shillong municipal board, not employees of the government of Meghalaya. This is an employee of the Shillong municipal board. Tang kinong tray ng Shillong municipal board. Tegi don kum ba hapo ka spa. Henry kilong yang hang ni kila pala di aksan spa andros patli. Tang hangta kila di ban sutho ken. Baka illegal migrants ki badon hang ni ba shirkay ba. Namarba lada kwa ban ai kataga ban ai ka china ka building ban redevelop ya kini slum colony ban redevelop ya kini jaka ban ai ban house ya ki government employee jo sarkar ngim dan ji prashara lada ban ai ban house ki employees jo ka Shillong municipal board mo ipi ngim dan ji prashara hande ki khasir ki bon ki betre Shillong municipal board alang kanya kiru ndai ban shu ai le siliang tang yo ne khar une pipen kala khun khaddo tu le ba he mo le khun khaddo bai kai ya menta te pipen kala khun khaddo tu le khun khaddo bai mo te ndai la da pi perkhat ba pi haban ai ka yeng ya ki employees of Shillong municipal board ki khasir ki babon ba train tu alang ya ki ndai ban atang yu ni pi ka sarkar por mo pi kamju ai re no swift response kan khot begini keren di katu gajing keren jo pi kan support daki banai bahkan ai kan nu juba ko brong concrete di surprisingly mata ka kenti le ka sarkar kam tip ka don gajing baham sim kuno bahkan don kam bahkan redevelop no yang ni slum colony mo IP na kaliang jo dor wasnong ngin pat ai kan nu gajing munjur bangin accept them ya kan ka bakin redevelop ya kan ka slum colony ni balada ngi agi jing menjuru mo ngai pi ngi don ka terms and condition ba na kailang so jaka Shillong ngi don ban bo hakmat jaka sarkar namar ba ki shiki gi bangi la tho kila ablong kala arban ngi file
nei ka jubam na kala sokate mo himne pilaso thu hi